Kuble pi baro nga di umi bon lingdo ba sashi sin nga priang subha biang ipi sha kani ka channel jonga mi bon lingdo ran tatyang ka channel ka ba ngi juakran na kwai kapor sha kwai kapor shapang ka bha kamiat jong ka imlang salang bat kumnu bangi la bangi ya teilang ya kari ba ka jaj benriu da ka bangi sno tilang bangin ya chakmat ha kata ka nongrim ka ba bha bat konong rim kabat day na benta jong kapateng bat kalaway kabansawan. Hagan ni ka step jong ka pratrik ujeliw. Ngasukwa ban pasat jengmut yapi kendiat. Syapang ka jinglong jingman jong kanika imlang salang jongi. Hagan ni ki kendiat benai bat ki kendiat sengi. Nilai i bagadon ngata jingi ale ka bajur pha ha kani ka jala jungi kham tam ha padeng jong ka jat bandiu jungi bat ka mat padeng ka ba nia ther pha ha kini ki por kadesh phang ka reservation policy bat ka roster system tiang nilai i to ka jingi shatngan jungi ba ardan ka ba khandai singi lapan kut no kasengi ka bashpau bat ngilai iru ya kijing kanto kijing kanno bat kijing kran ki ba pher mar kaliang ha pedeng ki ba yasha i ba arden bat ha pedeng ki bam yasha ru i ba arden om tang kata ka jing kanto kala nang ya ngilai i ba lami say ba apol ilakran kum to kum ilakran but hadian jong kata ka jingkran jong iru kilami shibun tuli ki reaction kidan ki bayasha i kidan ki ba persha i but kum ta tartar lada dei menuru kadon bet kata ka jingiale ka bajur hapadeng jong kawai kaliang bat kawai kaliang hendai hatu kata kajat bendriu jungi kayo nong mo na kita ki hatu kata kajat bendriu jungi kayo nong mo na kita ki jingken tho na kita ki jingken no bat na kita ki jingyaro kalong ka ba ba ladang yakran shapang kita ki nama ladang yakran shapang ka reservation policy ru boni ki breu kim smuthu kay kata ka reservation policy kay kata ka roster system ki dondu ki bas smuthu bakla kum balapan smuthu bakla ya ki garu pita beli ke NPP ka job kambun seat sethi Garu Hills Banya shane Khasi Hills Ken bibi ka job bun seats bhasha the namar ba hadu kidukan syaru kelas dang menyekren balada ka wan biang ke NPP hakabor baro ki garu ani khambun ki garu kinyo kam sarkar bet nakadaw jong ka roster system but ha bayade but ngi ki khasi shaniru ngi smuthu ba lada kawan biang ke NPP on omdon khasi shu banyo kam sarkar but da ni ga jingi ki jongi ba ardandu ki ton ki bas smuthu ba mentate kin khambuni ki khasi ki banyo kam sarkar banyo ugaru bat kum ta tar te ladang ye kran shpangani kamat kalong ko bachorong bhadu kata-kata tingam kwa bangan ngam than shakita ki hindai ke ka banga kwa bangan pleasing mut ha kani ka step kalong ba ngimdon kam bangin ye kan tho ngimdon kam bangin ye kran to met pat ngimdon kam bangin kran de kiktien ki ba klamokor namar ladangi ngipet haki social media Facebook
Instagram ang tada ka YouTube hakani ka jela jungi amdei de tangki rangba ki ba puli ki comments amdei de tangki rangba ki ba kentho lai pujat hendrei wat ki kelung kenaru ki pet YouTube wat ki kelung kenaru ki puli ki comment section wat ki kelung kenaru menta ki pet ki news tiaba ki kelung kena ki pet ki news ki puli ki comment section ni ki syamba kini ki rangba kini ki long kami kia semutna tang ban ya kan tho ki semutna tang ban keren ben ki semutna tang ban timsi bat kum ta taptan tinggi sandur kumnu kan ya kita ki kelung kena jungi ni sandur kumnu kan ni kai yu kan yiki hatung ni kai ki bakin ya teli le nengi hikai ki kumnu bani isi markalian don ning teng ki brio ki ba isi yo e ne ki ba isi yo b kim tip ba utau e ne ubi ki le ayu henre ki shu isi ben namar ba ki isi para perlok yo tau e ne utau b badabang ya crunch pang iba ardan bad iba pol kini kidi ki armut kirang ba ki balayat kata kalenti ka bacengai ba ha ka bayadai bad ke imlang salang kila deru kinong yalam jong kini ki seng bhalang ba ardan jong ka FKGGP ba pol jong ka KSU hendai balai kan kita baro arngut ki baterai ya kakam seng bhalang kimla bakin yawan lang ha kaju kanong rim bakin ya keren banya peliu jengmut kumnu ban penbha ngi ki pat ba basyong na sa jengai ki bapet ngila bandon shibun teli gi jengmut dor ba oh kadena kani kadau ya Reng asungo ba kapor ba kaya kaladai ya uba ardan bat ba pol bakin sedang no bakin ya keren bakin sedang no ban ya penbet ya gini ki kendrum kendram bal ada baro arngut kidon gajing temu go babha na benta ke imlang salang kidi ban ya wan lang kidi ban ya pleu jingmut bat kidi ban ya teru kat bakila bat kin sapoi ha kan nong rim kababha tam kumnu ban penbha ya kani kajat penrio bat kari kasi jentia jungi ban ong man chuya shrut kumne kam itna kam tam lei kini bor onmut ki baladon ki nongbut de ki pawajar mental ada kini bro arngut kimla de bekini wan ha kawai kanong rem hende kin chudon betang ya kata kajinglong bangin hap bet bangin ya chakmat bat kata kajing sungutu jungi shimet klam da don kata kajing ya ter mar kalian in poishano mental ada ngi kwa bangin crunch pang kajing penbha bat kajing sandur ya kapateng kebansawan ngimla te bengin ya sandur da kabangi shu ya shurut ben nginomla te bengin ya sandur ya keni kapateng kebansawan da kabangi shu ya kentho ben ngimla te bengin sandur ya keni kapateng kebansawan da kaba ngisngau hangame ngisngau he ngisngau meng badi tang manga mla dalai leru mla hendeng ihap bangin yawan ihap ban ya penret yala dia akhmat jong belai ban ihap du bangin penret akhmat jong breu ladangi hap ban penret na menta ka ai ka babha
Katakan nam jong percaya, katakan buram jong percaya, kalong tang sipor, mentai ki breu ki e je pi la syai ki laban isi, mentai ki don ki breu ki ba isi je pi la syai kin said. Henry katakan nam bet kaburam kam dei ka jong ubreu, ka dei ka jong ublei. Bat ke ka bangi don baro, kalong ka jing ai ka jong ublei. Ia kipat ba ru ngakwa ban pasat kendiat kinombut shwa ba pin kran ya kanu kaman sungu thu syai phan naladi ba phila sungu thu shisha ne am yak takamat yo de kidan kibriyo ki bakali jing kli pi phim syai phim tem ban jubab kumno what kemen tang ban kentho ne tang ban yaro kambha sungu thu shwa ya kataka mat kabapi kran ya kataka mat kabapi kentho kidan ru ki babun bha ladang ya thir ngia kran ni aim to shapanga reservation policy ngila banong kim shai kim tip than e henry ban kentho the number 1 Omde bang ikran tangi kitu ki balong persya ini hendak ikran ru kitu ki ba dana kaliang jungi ngansa pensya shushu spangani ka reservation policy hakini ki singi bakitayo banwan ngatrai namar ki babuni ki breu mai itu pa kim shai kim tip balada penkala kumno lada penbha kumno kei ban penbha kei ban penkala la ban penkala hadu kanno la ban penbha hadu kanno kei ka babha tam ban penkala bat kei ka babha tam ban penbha pun kim sungthu teki danru akan ni kapur i ba ngatrai gidi ki bala syak siu tharai bat bentok bria kidan ru ki ba but i kita namar bagi sumutanat ba pan gosip banyolor ni tingam kwa bangan kentho yanu ru ngam kwa ban penram yanu ru dai ngawan syapi akan ni step da ka jings ngokia pa ni hap kan bangin ya dan lang ha kawai kanong rem but kata kanong rem kan day ban day bet kumno ban sandur thamai ya ka imlang salang nadu karukom perkhat jungi bat hadu kirukom kran jungi ni haban pen kre ya kini ki hybrid na benta kalasai bat ngin omla ban pen kre ya kini ki hybrid na benta kalasai da ka bangi hikai ki bajaklia bat da ka bangi hikai ki bangi ru ngila sha hikai ha kita ki long shua man shua kata ka long ban shukan tho ben ban chutan bet pat pan om ailat ya ka jingpha makan wan dia kan